To ha ïing don khyllung jong phi la wan thiah hotel. Divorce no? Khublei phi baroh, ngim tip kaei ka jingïadei une u dkhar u don bad kane ka longkmie Khasi kaba la ïoh ban pynjah burom ïa ka ha khmat ka pyrthei da kum kine ki ktien khlem akor. Ngi ïakren mynta ha kane ka video shaphang kawei ka video kaba la saphriang bha ha kine ki sngi ha rynsan social media. Ha ka video ngi ïohi u dkhar u la shna video, u la ring video ïa kane ka longkmie Khasi. Bad u la ong ba phi la ïeh ïa i khunlung ha ïing bad phi la wan thiah sha hotel. Bad ha kane ka video ngi sngap ba ki ïakren shaphang ka divorce. Ngim tip ïa kano ka divorce ba ki ïakren. Lehse baroh arngut ki don ha ka jingïadei. Dei na kata ka daw ba ka ktien divorce ka mih na ka shyntur jong ki baroh arngut. Hynrei kaei kaba la leh une u dkhar mama kam long kaba dei satia. Namar ïa ki kam ïing dei ban ïakren tang ha ïing, ym da kaba shna video, da kaba ring video bad pyni sha ka pyrthei baroh kawei. Kaei ka jingdonkam ban shna video, ban ring video, ban pynbadnam ïa ka jait Khasi jong ngi? Kane ka dei ka jingpynshitom ïa lade haba shongkurim ïa u dkhar, ïa u palat jait. Lada ki kynthei Khasi jong ngi kim shym la shongkurim ïa u dkhar, ïa u mynder, lehse kan jin da la bha ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Hynrei haduh lano ki thei Khasi jong ngi kin sngewthuh ïa kane? Phi la ïohi ka nuksa, ka jingïapher hapdeng u shynrang Khasi bad u shynrang mynder u dkhar. Lada long katba long ruh, u shynrang Khasi jong ngi um ju thad madan ïa la ka tnga kumne da kaba ring video pyn viral sha baroh pyrthei. Hynrei u dkhar pat um salia ban leh ïa kine ki kam. Ka long thik kum ban pynbadnam ïa ka jait Khasi jong ngi.